kaseng samlash nong maulungwir SSSM kum shibenta banrake ye kalengkho bar pusan snem jongka haka khatwe trik uno pra araja apwe kalapenlong ye ka rowel lengdo achievement award 2021 haga bauba rowel lengdo ubade unong mi khamat barim kamokruwat constituency badru umentri barim ka sorkar jala ubade ukhon kashnong maulungwir ulalong ukongsan haga jinga sernan lan jong ka yeng ka sem jong u hakani ke sngi layo ye jingkren priang sobha na president ka SSSM uba HS Kongtao ubalia tho bakaseng samlashnong nagasnem shakasnem ka jupenlong yekum kene ke program ban aikusnam ye gitu baro ki paranong shongshinong ki bajule bha but one shakman ha ki benta baper lakalong haga kam yele kai ka puli puti nikiwe pat ki benta ka balaju ai kerteng ka rangjin award Henry Hakani Gasnem, Namar Kade Gasnem, Jubilee Rupa, Jong Kaseng Samla Shinong Maulongwir, Kalasngau Day, Badiban Aikerteng no Daka Rowel Lengdo Achievement Award 2021. Ka Jing Angno Jong Kaseng Samla, Kalong Ban Aina Mia Uni Urangba, Ubalalong Uriu Krau, Jong Gashnong Kathao. Kikam, Bad Kimati, Kibaratba, Babon, Kiba Uni Urangba, Ula Suit Lashor, Bad Ulale. Kilalong ka jingkerku ka bakraw ya ka shinong maulungwir ka thain ka district but what ya ka jelahi baro ka way habakren kumu kongsan uba rowel ulapan pau wajing songo ya ka SSSM ka balapan kup burami u daka baai kusnam shakinong shong shinong haka kerteng jong u ulapan pauru bakate ke jingle buram jong ka SSSM kalapan long yu ban sngo ba ulong uriu kraw wadla ulong tang ubriu hi ula airu ke jingero syaka SSSM bakala ai ketika kusnam syakinong shong shinong namar ki jingjob jongki ha ki jingele jongki ulai thuru syapang ka jing persang bat ka jing kon jong u panwan ra ye ki ki batei na ka banta ka bha ka miat bat ka roi ka par jong ka than hi baro ka wei hakis nem baro ki balalit no ulai thuru ba ka jing perkhan ban lei ei na ka banta ka than ka lapan long yu ban rong syaka kam sain perthei na ka banta ka SSSM ulai ka jing tu bakan don ye ka mensim jong ka jing trelang hapo ka shnong ka thau da ka jing ye sngo tho bat ka shempang bakan omdon ya ka jing ye sngo ya pher wei ya wei pan la ha ka no ka rukom shu ulakan tu bakum ki samla kim dei ban sha elam bakla no ha ka no ka benta ha pa kut ye ka jing kren ulai ka jing khuble bat ka jing kur do ya ka SSSM bat ya ka shnong maulang wir hi baro ka wei Haka by day but ka Rowel Lengdo Achievement Award 2021 ka SSSM kalayo bansam shaki life nyaw ngot kinong chong shinong ka shinong maulungwir katkum ki kam bat ki jingjob jongki ya ka jingele baper haka jing im jongki laka long haka puli puti ka kam mile kai ka kam pene pensa ya ka riti ka dustur bat kum joru ya ka jing sumar ko ya ka maryang bat ki wei de ki benta hakani kesngi layo ye ke jingkren na kaliang jong umentri shnong uba NS wanyang bat kumjoru na kaliang jong ki balayo pdiang ye ke kusnam na ikong MD lartang layo ru ban pule ye ke jingim jong uba rowel lengdo da uba SE wanyang layo ru ban penshit penshingan ye ke ni kesngi da ka jingrawai na uba FM lengdo bat ke kenhun kaskit na ka long la jong group bat ke jingsha tenrai naka Rimaram Folk Academy. Ya ketika program Lapenlong Habalang Maulungwir Higher Secondary School Maulungwir. Batu kapten sama itu kupor IT yang ay ka peliji ya ka bangan peci ke liang nyongka suok itu suken bat kataru kalau ya rap subun ha ka bang yo ya kalat ya ka banang plan ya ke itu suken barau. Te kini kilong kimat kiba kato kane kiba ngakan mau ya kaba nibu ya ka priority na ka bantaban kentiu ya kane ka dong ka than ka jungi bangin ya budlang pat ki wei jaka kiba khamroi khamsan ban yangi perlop mentaga desa ka kamram ka jupi ki samla ya kaba ki eki kam ki ba
พิเดวันและนากบันตาบาชักรีบันยัสจนบันตาลังหากบาเป็นรอยอยากกันเนกดงกทันกจงอีหากันเนกยังลังกษาลังเตกบางายุอีกลงบาหากินกิสนีกบันวันงาชูไอก็จึงคุเลยกิดปกระเวียงอย่าพี่กุมก็สังสามละสนองไอว่าพี่นางยาลามดาก็จึงสู้ทุกข์จึงเชมพังก็จึงพี่กุมพี่ละมันตากับว่าพี่ไอกี่อวอร์ดหากระเต้นก็จึงวัดละงามงไอได้ก็ได้ก็จึงเป็นคราวก็จึงพี่ว่าพี่ไอก็นี่ก็อวอร์ดนักบันตาว่าเป็นชลูอยากกี่จึงตรีกรรมก็แพร่หากสนองกี่เท่าบัดหากที่ department ก็บอกแพร่หากสเตทบัดที่ district บัดหากรีก็จงเอรูแต่ไอ้คุเลพี่คุเลชุบุนบัดโตยาตรีลังหากนเท่าบัดดาก็จึงสุทุดาก็จึงแชมพังบัดนุ่มเดย์ก็บันยาสโนแพร่ไว้ปัดบัดเนบันยาสโนเนียมเลยบันยาสโนhagan no kom kaja watu wala dani don bontli political party dai nim dai ban shaya maka hagan no dai da kajin smuthu ji champang lajong ai ken rai ke baro laja ka political party ne ha kajin teji kam jong la ki jong ke benta te kuble shubone pi bat to sanang song san Islam mat to nang yaroya par kalbe fidang batnas ai kuble shubone nam ta ke ne jing la thawrong mi jong pi khamta ma ko pila pen spong nga da ka puram da ka akor bat da ki ni ki riam ki bet ki ba pila penong ni bat ya ka yin ga jongi pila pendan puram pat ni ai kuble ya pi ni sumu pat ni namla ya kawan kelas lano ru pat next come oblate ki try kan da un saya nang ya ri sumari ka sinong barang wei haki bentang ba per mat ngen saya nang insuk insan te kuble subon ya pi kuble subon rangba I bolong pa rangba jong ka sinong ka thao yak wa ma I lapan I hangi yak nuksa yak ba kumtumi layo sngo yak biografi yak bala puli chpang kaching im kachung I yak kaching sedang jong kaching im hadu ke I ke ba ilala ban tei ban yarap yak sinong ka thao yak dong ka thain hi boro hoi madeng kalong ke I ke bang so sorong kum sinong te hak teng jong sinong hi boro hoi rongkat ka komiti yak ba ngilaya don bentalang ban khot lang sangan isi bementa yak ba ngila shimru yak jimut ba ke iki ke ba imadeng ngila le na mta chungi kum kasnong kalong ke ba pensa jing mau wingi ngai kule ya ki jimperkhat jong kisang samla ki blale yak ni ke benta kam tame kum ka shim yak ni sngi kum ka sngi jong ka jing ai yak award kum ga lat jing penslur bat kabai jing kermen ya kalawai jong ki khun samla jong jong kasnong ka thau pro kawai de keni ka jing yo I jong pi kum ki samla ka jing le jong pi kum ki nong yalam jong seng kan ai ka jing kermen kan ai ka jing slur bat kam tame ka jing kemilenti bagini khun samla jong ki bang yin sayo sngo ya kan e khrteng ka ba phi lai jit ma phi kum ka kan hun kan long ke isha ka wanra ya kalawai jong sinong ha ki benta ba pher ke salong ki din banbut din jat ya ke I ke bangi lo snow ya ke bai madeng la peni ya ke sap ma I mai don ka jing stretch tom ke jong I ke jing ya kendu jing ya ke jong I bat ke I ke ba ila ban yu I ya kalawai jong ka dong ka thain bro ka wei tinga pau ya ni ka kintin ba kum ka shong ka thau yai kuble kitbok kiruyang ya ka sangsamla ka balong kanong lam khamat ya kini ki ibro ki chimut berkhat bat nga kan turu ya ki welo ki khun samla ya ka ba
Ngilayo lembak niki drama ki balap ai ngi ya ka posok min perkhat ba kamdei kicing perkhat jungi kan syukur no tang ha kicing Henry ngin perkharu ke ik bangi lap bangi syam kicing tresitom na chong kicing ya khon ya kicing kan suanra yu so chong kicing jo ngai ku bla ya kasang samla sinong molongwer ka bla ibet ban ai khusnam ya kicing trei ka baret ka jonga Walangam siam lapoi perkan, bangan yo kum kene kakusnam, bad bangam siam poi perkan, ba endan ba itu ne pediang, bad kamtam, ban yo pediang ya kejinglek buram na kaliang jongpi kum kasang samlas nong. Bun sian habang itray ya kano kakam, itray dah kaba ngisau tenan, bad Klam dah kami lanti AA kum kabainong lane kano kaba kum hakani kasngi kaba manta ngan yo kat kane kaburam kabangade banyo kini ki khna kiba dan hakapule kaputi kiba yo ya ka khusnam jongki bakinang la banang yai minat nang tresitam hagi jingpule ki jongki khnang ba nang ni sakmat kinang yo ya ki kusnam ki baper nang ta kumjuro na kabanta kini kinang elak kai sports haba ngiit banelak kai sports ngidai bantrai banelak kai naduk kemensiam hlang ba nginang la banang kiu saprang hakikam jingelak kai sports ki jongpi